Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pibaro nakabati CTV ngiwan rashapi yaki Khubor bakong san hakimat jong kani kacan mit singit hot dieng ka arp kendai Tarik Nailar aja pesan ngin sedang dakimat Khubor nak Jylla hadin ka jing sedang merwan penibor biang sarkar Assam hakasnong mau sikar langpi da ka bertemu benshna penhe ya ka surok klem na pentip shikibor sarkar Meghalaya kala pelong amtang ni kipat ba nong shnong ban bitar henreina kalyang jongki artli kiseng bakanthub ya ka Federation of Khasi Jaintian Garo People harangkat kaseng Khasi Students Union ru kila penpau ya ka jing bitar halo ka te ka jing le tam chok sarkar Assam kini kisngi kibatriam kibak kamsniu kila Jylla hadu kata-kata hakaba kirunar menta kimri isu ban thombor wat iki khna skul dang shen ka khna skul jong ka auxilium kala sha luti hakisang wat kirunar ha lum ya blon ong thmai shwa ya kani ki khna skul ha maulai kila sha penlau so score ha ka kunhun kirunar dang katu ka nipor kala don ka jing persang ban ra bor ye iwe khna skul jong ka Sacred Heart ha maulai Henry da kajing start jong itai khna ilalai im. Henne ka stepan ki brio ki bam ithu ki bawanda ka Maruti van. Bat ki dengma seladi kira terwa mit ya uwe khna school jong ka St Francis di Sale Secondary School marung keneng. Henry utau khna umtre bat ula phetno na ka tika chaka. Udai unong di drugs amla bantip. Henry la yo bat ya uni bat ki parlo jong u hamot pran harengkat ki tendong tap drugs. Ternia anjeng ka kanshi ka tari pada screwdriver laong ba haba ki brio ki ban ki kli ki tokin ulaong ba uklem dia drugs henry ushusam ba usairu yaki daw ki ban penksan ba ubu yaki nikitiar na ka benta ka jingdon kam jong u ko on Meghalaya Kickboxing Association kala penbena bakan pelong ya ka first state level kickboxing championship araja apusan ka ba arsngi kata ha ka khat Tarik bat khalai Tarik Nailar aja apusan ha headquarter jong ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides Shillong u president jong ka association u ba Samuel Hasha ulayathu ba kad hadu menta ki don palat arspa sanphongut ki nang shim benta ki bala ai kerteng bat ki ba khambut ki bane shim benta ki long ki kenthei ki ba kot hadu shispa tam kadba kishinrang kidan tangkumba arpho nilai phongun uba polling do ubolong menteri bat unong aktien jong sarkar Jylla uloong ba ka jingterwa jong sarkar ban siu tulop ikinong tre jong kilai tali ki autonomous district council kalong men pelait yaki na ka jing e ka bakimat ha ka jing hiran pisa uba pol uloong ru ba ka jingerap pisa ka dei ka ba shuterwa da ka sarkar bat kamde satya ba ka sarkar ka shuai da ka blank check yaki lai tali ki autonomous district council ki badon hapo ka rilum khasi jaintia bat garo u menteri ketenan jengok kai Pyrthei ka sarkar Jylla ba polling do uloong ba shwa ba ka sarkar ka shim ya ka nugu karai ka habanti benia bat banle janai khnang ba kan kerto kala hadien habut kani kalong halo ka jingdawa jong ka on Meghalaya Tourist Taxi Association ya ka sarkar Jylla ban thawno da ka policy ka ban khangla diki kali tourist ki ba nabar ka Jylla bandrung shaka jaka jengok kai Pyrthei ka badon ha ka Jylla Meghalaya namarba kalong kumbak ni no ya ka plyangja jong kinongnya kali tourist na ka Jylla Meghalaya Kinoyalam jong ka Federation of Khasi Jaintian Garo People Southwest Khasi District balalam khaman do president uba Kenneth June L Nonglan kilalait ben yakundu your deputy commissioner jong ka Southwest Khasi District uba B Maulong man pan jingshai halo ka jingsa teng ka jingshna ya ka Block Institute of Education and Training hakashnong sakwang Southwest Khasi District ka Indian Red Cross Society West Jaintia Hills Unit kala pelong ya ka jing hikai first aid training ka balai singilenter hakaba chairman jong ka Indian Red Cross Society West Jaintia Hills Unit uba W lengdo la long kum kongsan ka Kashari Special Judge Pokso Riboy District kala hukum menset patok shiposnem yaki langut kirunar ki badon kiti bantmu le be ijat yaki langut ki khna housenem aja khatnyo yaki langut ki brio la tip kerteng kum Maurik Singh usbinshan songthiang bat ubran prang laong bakla shongshit khau yang hak tu kapor ka National Council of Educational Research and Training kala pelat ba ya ka lenong ka bayadei bat ka operation sendur na ka benta ki khna school ki ba puli na do class 3 hadu class 12
Kylleng Shapanga Operation Sindur in Batai Amtang, Yaka Jing Hiatma ka India, Yaka Pakistan, Hendray kan Batai Khambha, Yaka Jingrai Kut ka Sarkar, Ban Yada Yakari, Bat Ban Pinde, Yaka Shongsuk Shongsan, Bat Ban Buramru, Yikim Sim Balului, Kibala Due, Naka Jing Shah Hiatma Kansan Hakileno. Kikna School Jong St. Gabriel's Higher Secondary School, Upper Shillong, Harin Kat Kajinga Trailang Bat ka Directorate of Food, Civil Supplies and Consumer Affairs ka Sorka Jylla. Kila Pelong, Daka Drama Lingkot Hasurok ka Shnong, Kenton Laimer, Kum Shibenta, Ban Pinsngot Ho Ikipat Ba Nong Thit Nong Pet, Yaka Hok Chongki. Kani ka Jing Pelong Yaka Drama, Kalong Ban Pinshai, Bat Ban Pinsngot Ho, Ba Kinong Diru, Kidon Yala ka Jongka Hong, Bat Kinong Thit Ru, Kidon Yala ka Jongka Hong. Kinong thiet kiri deban husiar bhak nang ban pentikna baki mar ki mata ki deban long kat kum kador balabu bat ban pedru baki mar ki mata baki nong di ki di shaki pat ba kim deban long ki mar ki bala snew ni ki bala kutno kapor bandi bentapan ya phash Khubor na Kylleng ki benta chongkari Menteri ka Sarkar Pedang bakmi yakatnat communications ujoti radya India hagasngi tho ding ula khot bat boya dikisamla ban yalam yakari India shakalenong kababut kum ka Vishwa Guru Bharat. Ya kani ulapan pau habakren ha ka jingalang jong ka Tech Fest ka IIT Delhi. Ka jingkren jong unong yalam ka RSS Umohan Bhagwat Dangshen halor ka niam Islam bat ka jingatili ha ka niam kila penmi ya ka jingkan tho ka bajur na kinong yalam sanhi masima bat kinong yalam ha ka imlang salang. Menteri Katnat Commerce and Industries Piyush Goyal uloong hakasngi tho ding ba ka jingshalan mar shabari jongkari India menta usnem kan khambun banikisnem ki bala letno barkani kan pini ya ka jingkiu jongki karkhana hapo kari katba ka sarkar kala a ya ka jiga trailang barkiri ka Pyrthei ban pli yakilat kilinti ki pathamai Ajay Rai ubalong unong yalam jong seng Congress hakasngi tho ding ula kan tho ya ka RSS barkano ru ba ka diga seng ka ba khrawat shabi ya ka sarkar Kalami ka jingkulmar ka bajur hapatna hagasni tho ding hadin ba kinokrshan jong ka BJP kila pelong ya ka jingaki shabar ka office rekam jong ka seng Congress ka Sadamat Ashram hapatna halor ka jingkren ben persha yang menterang ba du kari Narendra Modi bat ya ka kemi jong u ka balaklat no daki kattu ka ni kinong tre jong ka seng ha ka we ka jingalang ka ba ha ka long ha ka por ba pelong ya ka voter adhikar yatra ha Darbhanga Uwe ubriu berangti haka kamle bi ijat bat penyap briu bat ubala syak rai penrem henrei ubala petre lapalat sausnem hadin bawla yo jamin shipor ula syak kem haki pulit jong ka Delhi uniu dei usanje ubaki jukharu sujoy bat ba saupusnem karta berangti benle bi ijat yei we hybrid kenthei ha Delhi house nem arjan nyo Mukhtar Abbas Nawawi belong unong yalam barang ba jong ka BJP hagasngi tho ding la takran ting e ya kalyang persha hadin ba kinong kershan jong ka seng Congress kila ben ya umintrang ba do kri Narendra Modi hakapor baki pelong ya ka voter adhikar yatra ka jingpoi jong kinong let nong wan hakka lingsun jong kri India la antat bakan kiu ha ka CAGR ka ba 9% house nam mangtingka araja apusan aja apunyo Kaba kamti kena na ka jingken kaba minshwa shwa ka jingwan ling shop jong ka jingpang club COVID-19 ka balong kandai persen la ongka kai phot hakasngi tho dia kini pat kilogi Khubor na Kylleng kiri Pyrthei Menteri Rang Badu kari India Narendra Modi lai kendu yang Menteri Rang Badu berim jong ka Japan Fumio Kishida hakasngi tho dia hakaba baro angut kilai kren yaki benta jong ka khai pateng bat ki teknologi bakongsan Menteri Rang Badu jong kari India Narendra Modi hagasngi tho ding la yaro ya ka jingtbit jong ka Japan ha ka liang ka technology but ha ka jukupor ula khot ya ka jinga trailang ban sandur ya ka deu ba Asia na ka benta ka jingshong shngan bat ka roi ka par Kim Jong Un balong unong yalam jong kari North Korea ula ban pendan kam ya ka rel ka ba kerpang jong u ka bala ban yada nakikuli ha ka jinglet sa Beijing ban shimenta ha ka jingya parade ki shipai ha kari China ha ka tayo ban wan ong gitulong Khubor ha ka si thodi Uhe absar jong ka South Africa ula kular ya ka jingshim khia jong ka sarkar ban ya khun persha ya ka jingsha leben jong ki contailing ba ka online namar ba ki digital platform ki yoi ya ka jingkiu ha ka jingberngam ha ka internet bat ka jingpen priang ya ki dur ki ba klem menjur ka jingpang mpox sedang peteng bat bu jingma ya ka kot ka khia ha ka Pyrthei borok kowe ha ka ba sa khunyau tli kiri kila pentip ba ki don hadu lai hajar khandai spa arpu sangut ki balangat ha ka ni ka jingpang
kun thop ya lai phongun ki balayap hau bran jiliu ong ka kai phot jong ka World Health Organization hakasi thodi Kylleng bisha jong ka South Korea hakasi thodi kala pan jing manjur na ka yeng dor bar thau an ban kem yau kyan song dong ba de unong yalam jong ka lyang persha ka People Power Party hakabaya de bar ka jing kno bam sam Katanat ka koi ka kya jokuri Israel kalai thu baki don shispa san phu angot ki bayo ya ka jingpang missiles but baro kila kanjo shaka nyospa nyaw phongun nadu ba ka jingpang kala sar hakabas dang jong bna ya yong mantaw snam U President jongri Argentina u Javier Milei ula kantat ya ka jingkno bam sam but ong ba ka jingkno kiri tangi kam penjak buram sanhima sima da kalyang persha Ka Australian Space Agency kala pentip bahkan sepenher ya moon rover beningkong jongkari Australia ha ka bakut jongka shisnam lingba ka jingthmu jongka NASA ka badai ka commercial lunar payload services Tikituk lang Khubor hakimat kimat mantasi kublai You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.